ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Keseng Hinyotrap Integrated Territorial Organization Nikihito kelai Porchitayo yang Meghalaya State Pollution Control Board bahkan pelong biang yang public hearing nagbentaban ay jaka yang mega top cement bahkan seng yang khana do bilat hakashnong wa AGR is Jante Hill String. Kahito haringkat keseng Meghalaya Indigenous Women's Council kelai ke jingtho show members category jog MSPCB bahkan apshitayo yang jubab chong Present Gihito Badan Bok Dekhar ulang melada Kimyo yang jubab katawan pelong biang yang public hearing Gihito kan pelong dekat jingeki buat hadingan mudiru Syekh Meghalaya High Court. Pangini kendo yu members ketri mana yang dorkas pan recall biang te nakaliang jungu la ka dorkas lu lahai commitment ma untun poino sidali hapo gini ki sni te nakaliang jungi ngila ai por bi stoyo ba hakani ka po stoyo lada kampoi kata ka jubab nakani ka office nani na po ka OEF yin sa syong ka CC bakarke harangkat bat ki district bakar pengen simpat ki linti ki ban yakhi haba yadai ban pha penlong yang ya kata ka public hearing ante apo wa jar la ne apo DC office jangka East Hills te nakaliang jung tu ong ai ka full commitment ba kin pendap bat kin pharu ba ya kata ka appraisal naki shaki khanang ba kin sa jubab pat ya kata ba kin recall bam phat recall phat kadang long ya ka jubab kadang long 50-50 lada la ne amla entan dalawan kata ka shthi shangi ka bangiyo jubab ka MOEF angkat ka Meghalaya State Pollution Control Board ngila ya hak ko bay ton ko jingun tingila pediang ya kata kumba na ai ka commitment na liang jong chief secretary jong ka member secretary jong ka MSPCB tingila pediang ya kata bo nila ai for ba kin pulpoy ya kata ka shthi sha MOUF dan ngin ap hadok taki por bagi la ya bo ban ka namar ya ka jimpentip hi hado next week ninyo ya ka jimpentip na yang jongki ka ka jubab baki yo nanti ni tingla bu por bistayo tan kalian jongki kin hagini ji sin arsi kin lena ta ni bu ba ka dak baklut apo istayo kamut lada kambiang ka jubab na bro arliang ka wengin sang sa ka jingi ki ka ba arta ka high court ka laplu pai but kajing ya ka jing ya le klasak but ngin pun kod hero but kumba plai na kopor ka hito man sini ko kalau ka ong le chakot tingi da le hero pe tangkan uksa biya dai ka reservation ha kan higher studies bangila ele bangi kon ba iyo hero ka juba naka gom te kane ka de ka commitment na kalian jama seng kumbangila da claim to sen wa ijar bangisim kane ko commitment ngin kon ba hadu ba kan yo kata ka hok kejong gitu kinong song jong ki wa ijar ki bam not bam ban race ka wa jong ki khamat ki hespa ki gunda pat ki mafia ki badan sto pat ko wai ru ngaku aban pha ka khubor che ki para do prasnam ki badan hanto po wa ijar ki bala debi kendo ban ni para wat num yateng ni don hasanda jong phi takan mau ko spa ka pho wat numbe namar philai hi minder hi uthe dikilak ke kror ban punjat ya kari khasi ndrei mangi pat ke jaj bendreu khasi ban ya sei spa arspa ngi ki khonyo kala bomot e jala ka jong kari lada dei ban yada bangi haban jara te ka ru nya haban yada sha lada kata ka face kum ong kenten nang wei lada de ka kti kata ngi dei ban yo pet kum kutu kunuksa ka ka banja banjin bangim da sa mit stai kitu ki mafia ki lastang sa ka pen blok ya surok Hendrei ya kataru ka sarkar ka le man la banjin da blok ML01 hang tu kamut undan bakren yaki he ki laj be Hendrei lada ki wan per ki konhon ki ban pansha ban kren ya ko hok kimi ki mafia kimi ki gang klem da kho kerteng pila hi mena khane de ki gang ki pha ki bla de psa kem teng hero ki de gitu ki ba be psa ki ba pemblok ki klit ti sengkian
tengah kermen scam begitu ki para dok para senam jungi ki bara diang rak lati tetep katu kesan spa syajar jong pi lada katri kam ke FIR ka bengi pha saka DGP had lada pisha kem live ho sha pi haban lot na kato sibu pi osan spa pi haban lot live ho jar tang ka bai be takan mau ka spa ka pho kanumla banya dai pi namar ka an hi katri kam yo bro phai konjin ba ngi smo ba pidei kinong wai adu tu ka singi la po ya bam pram ni tan ring dang e je bisa bar ya kala ka bomot syaban mi kano kum saw kaba ni haban jabam prami namar bitip syai ba kahito sin hikla kran kumut minum kan randem da tangi kermen banang ne brok hak we no puwe nong song snong jong gabre nyo trap bukat jong pejet brio yada ya kamai kam maryang namar ba ubar jalahi ula bat body kan khando lane re tinten nong we kila riep ye kan kame ko jongi habaki kpa ko jongi kita ki rang ba snong kita ki doloi kisha bi ya kame jongi pun syariat ni kum ki khon samla khon jong bri hinyo ter ni dei ban yang ben sem senrang ban jale na banta ban yadai kame jong kan dan jing le yu la da ki support makna hang tu ru andrei ya kata ka rukom long rang ba snong jong ki hato kila bod ya tak senat ko jong ki ka jing pha ko jong ki hang tu ya ki tu ki nong pungkul mar snong ki nong ra diang rang ra yu kam dei kila pun kenya ka section life act jong ka JHDC ko ong long ban pungkul mar snong lada pikiran pat dia ka meklia police act arajar khatwe ka banyo ko ongum no ka ba 61 63 ko ong ba wat ye kilong kemiru lada ki VDP ki lej ban shem ki haban khot ki kilong kemi tan re ye kini pat man to si balai la am handle do sendang tab ngin peje kai ka ka jing haba ki la violent na dong sendang VDP ru umde ban access ya more than 15 kat kum ka condition re hang tu kito hato ki de ki VDP hato kim de ki khna min de heti de ki khna jalapen ngang de tresnong mate hato ngam tip ye ki hau arhajar san ngang la long presiden jong clear resolution hapor banganang don ba ko keseng itip syai ba hang tai kumno bat je gitu hi ke bakrsan ya kata kila dek syata kila syata de kaspa ka pho balai ba kinut ki brio ban wan terba de kaspa de pho kat yo presiden jong hito kat ginong yalam jong hito ti kita likan dan jing eu ka bas ngo pelaru wat gitu ki ba support hang tu phimut kitip mo ya ka e ka to ko meaning ba kira itu ko plakat hang tu kita wi support nang gitu ki pa kem banai ai kim tip hira katakaan ke yu tang boong tarong mas nong led namar ba balai nila sakhi kila wan ki pat ba kira batai bangi hang ne ka syong bo rong mas nong kin pendu kini kita henry brok khot ki kandan hi mentu kasngi da pi ong ka district administration ru kala pen kanyan da pi ong ya ki rang ba snong yi nong song snong ba ki VDP ru brok khot kila pen kanya ka tangishim da kalan da kalanti ka jing start bangi nyele syara ka bor ka henry lara ka kam trikam yin sapet pat ki wat kalanti ban pen bor ya ki da ka wai pat kaliang da kumba kisang tho ni haban keren pa kita kata ko kaliang tan kaliang ka jongi hi kam dan jing ya kita ki mau jing thot ya ka jaj menteri wat ka government ru ko sedan hi teng kom am ngimle tan ri haka jing yu khon we tu haban pendam barok arberti to ko kamla ban khloit namar yo sum yo shu kho slot ke haka jing yu khon unong job unong rem undan bin ka i ka bangi lamut la thumu la yat bej ka yat nanti te yamanta hi tengin yat salah sem lejong snong sao dengan si kendo pat dengan pembina pat lingba kilat ki patai ko bar bani ai kublai ru ya piki pat patai ko bar ka bara ya kan ka sur jong ki basa suppress kita kata freedom of speech sha barok ka bri nyotra barok ka rindia